yakani pidei bante bau Chris long ukli trong kabala haka jing shakriya u babatang tu ai ikot kabala jingem tu benuna susin ko sama poino shakakubor. Yakabau play labo hagadono jonga yakaban kren haganiga step kabamanta. Kakubor kabau play ubo hagadono jonga yakaban kren haganiga step kalong.
kajing kot shaka jeng penem, the call of salvation, yakabangala pensyong nongrem, naga shiti kajong Apostle Paul, shakinong Rome, kalanang kaba shipaw kadakot kaba kalay, kakten kajong oblay kabong, namaro no baro, uman kat karpad yaka karteng utray, on penem yo. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Kani kalang ka kubor, kabaw blay upo hagadono janga, yakaban perta hapreng jongpi, upay lang jonga assembly, hagani ka step kabamenta. Kani kalang ka kubor, nagabanta ya baro, nados ubashang hagaket jangka buram, hado nong krong, ubashang hagiro lenti, nado uba crowd tam, but hado ubaritam, baladaun kotkarpad, yaga kerteng kajong utray, haganiga step kabamenta, utray on penemyo, naganiga pateng benreo kabaman, but kabakenriang. Utray, ukloy, yagaban one, yagaban knick and tat, yagaman same, kiba kodor, kiba shatem rao, hakik tig, jongo soitan, barban knick and tat ro yaki, nagalenti du jok, kiba kiyan. Kani kalongko kubor, kabaw play, uterwan nakabanta jongi, haganiga step, balada don uno, kano, kabakloy, yagaban kot karpad, yaga karteng utray, on penem yaki, ngiem shisha hagisngi kibae, kisngi kiba shitam, kisngi kiba dumtam, balada utray, don hagalyang jangka jengiem jongi, ngin long kum kito, kibala syarong no, hagi sao jangka nika pertai, baban donole, ya ka jengiem, hakini kisngi, kibreo kisakma, halaga jangka lenti, ban wa jinghon ba jingsok, ha ka jengiem, kombaga kten ka jungublay, hakakitab jong isayaw nong yatolopa. Uang hakalanang gabasan pulay. Kadukot kaban reo. Uang bangi paro. Ngilong kilang brot. Ngila sakma. Bangila paino way. Shalakalanti. Bangi yan. Kom kibamala hakaniga pertai. Walangi don kikmat kibabyang, kajing start kababyang, kabos ngoto kababyang, and ripen ban kom kibamala, ngiyad haganiga lenti jong kajingem, banwad yakajing hon, banwad yakajing sok, hakapertai. Bangi snow, baganigalanti kabangiyan, kalanggalanti kababet kababyang, galanti kabamdan, kano kajing wit haka, bangim snow pear, bangim snow laylay, haganigalanti kabangi porsyanghi, banwad yakajing sok, banwad yakajing kemen, banwad yakajing hon hakajingim, shaka patay, Henry. Kabakut jongka, kalong kalenti kabayalam, shakajing jot, kalong kalenti kabayalam, shakajing yap, kumbaganiga kten gajong oblay, hagakita proverb, kalanang kabakan reo, kadukot kabar pusan gong, badon, kalenti, kabayimat bet badobreo, Henry kabakut jongka, kilong kilenti jongka jingyap, kilong kalenti jongka jingyap. There is a way which seems right to a man, but in the end it leads to death.
Para pedang jangka takalanti kaba mala kabangiyad ngi mad ya shibon kijinge kijinjin jar ba kijiguslai haga jingem namar bangim syam ya gajing sok ngem syam ya gajing hon haga jingem jongi bar haga jing mala don kiba mare shaka spa Kiba dor bagas pa kana jing hon kana jing sok ya ka jingem joki don kiba mare sha kanam sha ka buram don kiba mare sha ki jing di pen boad kiba bon jad ba ki jing soba jongka don kiba let sha ka kiad don kiba let sha ki drugs Don kibalet shakilanti jongu kanja kiwai shiki kam thala but ki kam auria but ki modor bagi taki ai ki bagi laban yo ya ka jing pensau bha da kan ka partai ken yo ya ka jing hon but ya ka jing sok ha ka jingem ki modor bagi tai ki ai paro ki bagi yo ya ka ban priang ha ka jingem joki ke bagen yo na ka batai ka ta ka man ra ya ka jinghon ka ba kraw ha ka jingem ga joki ki bodur they imagine many of us imagine that the world will give us satisfaction that the world will give us peace Henry Kalong penban mal kong pong yagai kabagi mudur kapalong penban yakabakom kita gibreo kibamare sakalanti jang kapartai bandap tang degi jiguslai kijingling api samen sem hakajingem jongki batkem yo yakajing ya Thailand yakajing sok But ki dap tang da ka jing kuslai ki dap tang da ka jing jinjar namar bakim don jing hun ha ka jing yem jongki ha ka jaka bakin wad you blai but ban khot ker pat ya ka kerteng jongu bakin yo ya ka jing hun badi ka jing sok kabashisha penban kom gibreo kibamala ngiyamare sakalanti jong kapartai ban yo ye ka jing hon ban ye ka jing sok ha ka jing em ka jongi komba ka ni ka ten ka jong ublay ha ka gospel ka jong Lucas ha ka landong ka bakhatsan bal record hang to Yaga farsi kabala kren sapang ukon sarang auria une ulang usamla ubala mudor halaga jongga jingem bagas pa bat ki jing snobha partai kinai jing hon bat jing sok haga jingem jongu laya lap yaga ni ka benta ka ba kraw haki ba bon ki rensan ki ba kom kine sapang ka jingem jongu kon sarang auria bat bon na preng jongi habang i reflect yaga ni ka jingya tho kana ka ba don haga Bible baron ang ingi tep sapang jongu baulong ubreo Ubaladhan yaga jing sloto bakla haga jingem ga jongu kabaula mudur balada uyono yaga taka portion jonga spa ka jongu pa kam gloy haga jingem jongu on yoken manlekmen on yoken yaga ban pendap yaga ta ka buang nod haga donod hapreng jonga taka jing mudur ka jongu baka partai kap yo banai jing hun banai jing suk ha do ba uladhan yakaban yo yakaban ya side puro jong pa banong ko pa ba jonga I want it now ngakwa no yakatu ka bha ka jonga kapamila kan show na kabanta jonga ngamla show yakabanap
I know mentah. I want it now. Ngakwa mentah. Namal baladang ayo. Ia kini kabai kabamenai hanga. Kata te kan penhun ya kadonot janga. Kan wan raya ka jing sok ka ba kraw ha ka jing em jonga baki problems ki jing kuslai jong ka patai baro ken do na ka jing em jonga bada pleng jong ka ta ka jing ya kren ngangai scam bau pa ula lecture bon ki ai ha ka jing ya dai bad ka jing em banong kon pechane Kam long tikon kom mabimut Henry uneu kon shem kwa shoban snap Yalau jong kwa em snap ikikiten kajing kren jong pa jong u Henry kay kabaula le kalong Baula shupun por il jonguk pa banong empa. You have to give me now. Yo ba ngan leno nakmat jong me daga jingber ngam jingber set ukpa haga jingban banse uhaban pendam ban kongo Haga jengong, haga jeng tawa, jong neu konu jongu, ban kongo yagai kabuang. Ki samlaru, haga ni kiski, ki modor, komuneo kon sarong auria, ki modor bagas pa bagi jeng snob ha pertai, kinai jeng hon bat jeng sok, haga jeng em jongki. Nakadagadaw, kem ngap syo, yaga jing peni, lane yaga jing kren, jong no ru, lau long ukpane ke kmie. No one wants to listen. Kumbalalong uneo kon sarang auria, obom simla kwa syo ban ngap, yaga jing kren, jong ukpa jong u. Daga bor ula supun kongo yelauk pa bau nai no ya kata ka bau ki kon hakini sngi ki jongiru kem snap sho ki pen bor yela jongi kme ki pa yaga ai ke ba ki kwa ha ka jengem But kabas no si kalong habang apet hagini ski bayang ta kik char kom kik me kik pa lapen kenna na ka jing berngam berset jing dawa jogi kon hagini ski ban shupen bor ban shupen kongo jubor yelo jogi me kik pa Ban ay yagai kabaki kwa Kadon kawai kajing ruai kabapaunam Bat kabalaya yo bahari America House nam kakandai spa kandai po Balarwai daka pam telas Baga kerteng jonga tagajing ruai gong Don't tell me what to do What ong yang kai kabangan le? But born ki kon samla hagini ki sngi ki ong yalagi jong ki kime ki pa. Don't tell me what to do. What ong yang kai kabangan dai ban le? Ki kwa Yagaban peniat hi yalaga jonga jengem. Kem shua kwa shua yagaban snap. Yagai bagi kibegi pa ki don ban kran. Ban peni. Yagalanti jonga jengem. Ki sngau bagi la teblot ki la nanglot. Bagi kibegi pa kem don jing tebayai.
but they are not willing to listen. Namat baki kwa banim kat bamon, banle kat bamon, yala ka jonga jingem. Who are you to tell me what to do? Pidai kiai, bapi pin kren yanga, bapi pin pini yanga. It is my life, my rule. I want to live free. Ki motor, bagas pa bagita kijing sngoba pertai. Kin pen hon barajing sok, yaga jingem jonki. But born kibalong kumta, kibadon hagani kajia sang ro kumjo. Kiba bodor bagas pa kanam kapurum, kijing di pen buai kiba bonjad, but kijing sngoba pertai, kiba na yaga jing hon bagajing sok, kiba shisha haga jingem. But don show. Kiba kwa yaga ban singap. Kadan kawai ka kot balato. Daga Helen E. Johnson. But Christine S. Miller. Ka kot kabalaya yobha. Kadai ka kot jingarap. Yaki kme kikpa. Ban penso to yalagi jogi kon. Kom lo ban capture yaga jing mot junkie. But yaga jing berkat junkie. Bakata ka kot ka kerteng. Don't tell me what to do. Just send me money. Hakini ki si. Ki kon samla beide. Ki long kumta. Ki ye ki kme ki kpa. Tang ladang ilang laban ay yaki. Yiki jing dawa ki jonki. And I guess ngi ki bang yong em. Ban pen i. They hang tap in you i ka jing long bachisha. Yaka jing le persya jonki. Nambar baki mudur. Baka spa. Baki taki jing sobha pertai ki baki laban yo. Kan long ban penhon ban ai jing sok ya ka jing em jonki. But bon ngisata malahau saitan daga ni ka jing sngoto ni mare saka spa ni mare saka nam saka buram but saka jing di pinbuai ki ba bon jat but ki jing sobha pertai bangi bodur bahang ni kan ngin yo iya ka jing hon bari ka jing sok ha ka jing im but habang i realize baki ni ki jing be jongi saka spa saka nam saka buram but siki ni ki jing di pen buai ba bonjat ba jing mentang shipor Kem simla labanai jing hon bat jing sok haga jing em. Kapan long yu niu breu ya kata ka breu bandap tang dagi jing ling api samen sem. Namar ka jing tali jang ka jing em. Bat ki wadi ya kapan penjat tajila de. Nagini ki hey baro. Wat ya kapan dekat jubor ya la ka jang ka jing em ro kem salya. Ngiyo i gani ka jingi sha hagani ki sngi ki jongi baki suicide cases ki jing dikat jubor jogi kon samla yala ka jonga jingyam kalalong ka ba kraw hadu kata banom tangi ki kon samla and I want iki bala rang baru komjo namar bakim yo ya ka jing hon but ka jing sok ka daw terai bagi long kiba teli haka jingem hapdeng jong kata kacing marek ke jong ki kom kiba manla kiba mundur baka partai kan ai ya kata kacing hon jong kacingem pen ban mar kong pong
ก็จึงเป็นเทียบเอียก็จึงชิชาก็ลองหากจึงยับจงกิเรียวดอนน้ำจงกับประเทศงักว่าวันระอีกกระเทงจงกีหากนี่ก็พอทั้งไล่ตลิกกระเทงกิลองกิเปรียวกิบาลายอเยกสปะกิลองกิเปรียวกิบาลายอเยกน้ำกิลองกิเปรียวกิบาลายอเยกบุรัมกิลองกิเปรียวรูกิบาลายอเยกบันเป็นโซพายเดหากตะกิจึงตรวาจงกับประเทศเฮนไรเกมชิมลายอเยกจึงหนบัดเยกจึงสุบบัดกับขดจงคีกำลังเอาทลายภาษีบัดให้กิทางสุรอยไว้ในกิริวดอนน้ำกิบพาวน้ำจังก็ฮอลลีวูดอุบลองว่าแอคเตอร์บัดอุคอมเมเดียนอุโรบินวิลเลียมส์อุลังอุไคทอร์อุบาพาวน้ำบัดอุบดันซับะอุลายอยากสปายากน้ำอยากบุรมเล็งบากิเพลมกิบเพร์กับอุลายอยากบันนักหากบากิมิลเลียนกิเปรียวกิเป็ดยิกิเนกิเฟลมกิจงูหากบากิเป็ดยิกเฟลมจงูอุเนวเปรียวอุลาอยากบันนันราอยากจิงแมนอยากอิมัดซัมริเคหากิบโบนกิมิลเลียนกิเปรียวอันไรกับบาสโนสีปัดฮาลาเดย์อมดอนจิงแมนอมดอนจิงซกอุลาลาอยากบันเป็นระเคยิกิบโบนบันเป็นแมนยิกิบโบนเห็นไรฮาลาเดย์พัดอมชมยออยากจิงแมนอมชมยออยากจิงฮนฮับเด้งจักิตาคีเอเคบาโรหากจิงดอนจักิตาคีแฟนส์กิจังูดักิมิลเลียนอันใดกับขดจังูกำลังอุตลายภาษีนามาบาชิมลายอเยกจึงสุกกับชาพอจงูกับดับตังดักจึงลิงอาพิสามันเซมบากิตากีเอเคบารักิบาอุลายอกำชิมลาลาบันไอจึงหนบัดจึงขมันหากจึงเยี่ยมจงูสักวัยกับกระแทงงานวันราหากนิกพอลบนนับเพลงจงอิงิเทปปีกินิกิกระแทงและเสียตังกินิกิลงพากิบลายาหากรตาคอร์ดโคเบนอุบดัยอุลีดวอคาลิสจังกับแบนเนรวานาก็ลองกับแบนกับบลาพาวนาบาฮากิดังมิกิฮากิตุกิพอร์วัดอีกิคาเซตสกิจังกิละดอนฮากิสโตร์จังกับนองบาชลองบลาเทมหากิลองเยียงกิลองเซมอีกิจิงไรจงอุเนียวเปรียวบัดกันฮอนจงอุลายอยกันน้ำอุลายอยกันบุรัมอุลายอยกันสปาอุลายอยกินองโบดกิบบุนแต่ไรกับคุดจงอุรุชิมลายอยกันจึงสกชิมลายอยกันจึงฮอนหากันจึงยมบาหากไว้ก็สงีกัดเบาดังดอนหากคำราจังก็ไว้นักยิงกับเบาช่องอุษาอุเชียมนักทั้งสุลอยยากับบันพันขวดยลดีบันไอดันสิกุลีนักเละบารุลายับเคลมได้พอสาวไว้อุนังไรบาเผาน้ำจังกับประเทศบาดูเท้าได้คริสเตียนเบนิงอุบได้อุลีดวอคาลิสบ่าวเผาน้ำจังกับประเทศหากับแบนลิงคิงพาร์คบนนับเพลงจังอีกคนสัมลาพิสงับอีกจิงไรจังอูเลเซหากิสงีกิปอร์กิบันวันไอ้บันทิบยอบาสกันนิกลิกิงพากรูกันสวรรค์ฉลองให้กิตามาซากิจงคาบันสงับอีกจิงรวยเด็กไอ้ก็ว่าขวาบันน้องหังเนี้ยก็ลองบันยาโทยกันนี่ก็จิงอิชาบาเพลงจงกันตะกันน้ำ
hapdeng jangan taka burom, hapdeng jangan taka spa kabaulayo, but hapdeng jangan taki nang board, taki million, ki bril, ki balong kita ki subscriber, lane ki followers, ki fan jangan kabas ngausi kalong bau new bril, open code ialah jangan jengem, how telai pasi, kadau kalong. Ba simla yo ia ka jing hun bad ia ka jing sok ha ka jing im bad ka ba khut jonki longu tlai phasi bad ka tang suloi namat ka long mar khong pong ya ka ai ka ba gi modor pra bagit Hakaniga sab kabamenta ko ki kon samla ki badan hakaniga jiasang kaniga loganuk sa banga kren hapreng jongpi ban pen pau ya kaniga jingisha baladapi pet sakabotai kaniga jing modor jongpi kan salong ka jing riam ya pi komalalong ka jing riam ya kinigi brio ki bangala yoban kren hapreng jongpi ha kaniga step amar ba ka ten jongoblai kong don kalanti ka ba imat bait brio Henry ka ba kot jongka long kalanti jong ka jing yap But born, kibalong kumta, kibadon hakani ki jias sangro ngangit. Kibam don yaga jing hon, kibam don haka jing sok, haka jing im. But he don up dang jonga jing linga pisa. But he don up dang jonga jing kuslaiman sem. But pila tat pila ngia ilaga jonga jing im. Nama pim yo yaga jing hon, but yaga jing sok. Kay kabang kwaban nong kalong, hakani ka step. Wan numpen kot yellow kajong yem how to lie pasi wan numpen kot yellow kajong yem hakik tang suloi lane wan numpen kot yellow kajong yem hakir riat kiram kibapon hakanika ri jongi Henry ngadon yaga kubor kababha hakanika step pat katakalong Pai shall play. Kat kat pod ya ke kerteng jongu. Baun penem ya pi. Baun knigan tat ya pi. Nakato kalanti ka ba bakla. Kalanti ka ba mala ka ba pilayat baroshi kata. Bau blai unyo ya ka ben play di ki kmat ki jong pi. Bapin yo ya ka to kalanti ka ba piyat. Kalong kalanti jong ka jing jod. Kalong kalanti jong ka jing yam. Bapin yo ban pano wad nakata kalanti. Bapin yat pat sa kalanti. Jong ka jing yam ya royo try. But ka ten ka jong blai kong. Call upon the name of the Lord and you shall be saved. Hallelujah. Kani kalong ka kupor. Kaba crow. Nakamanta jong pi kiben sem kiba kodor. Kiba don hakani ka jiasang. But hababi kot kerpat. Ia ka kerteng jong try. Hakani ka sep ka mga kwabandong. Wan ay bakan wantang nakasentor jong pi. And ay bakan mina do katelang kadono jong pi kabapi kot kerpat. Ia ka kerteng ka jong try. Kom ka jing kot jong ubreo. Ubadan hatmir jong ka jing yap. Ubakang dalaga donut baro. Bandon men yos ngau. Ya ka jing perta jong kenang ba mono. Ban yos ngau ya ka ta ka jing perta. Bakin wan. Bat ban yarap. Bat ban pelat im. Yau. Kom balalong. Wayu breo ba malak. Haka Bible, yaga bangilaban Shem, naga Gospel ka jong Marcos, kalanang ba sipaw kadukot ka ba saw pusan, ubreo bala katpan, yaga kartang ujiso, naga dono jong uparo, banang ko jiso, meu kon jong debit, to isnay yaga.
uni ubreo ulalong ubreo ubom dan jing hon ba jing sok haga jing yem jangu namar ka jing mala ka ba udon haga jing yem ka jing yem ka ba dan apdeng jang jing do gentleman ka ba crow and right how yos ngao ba jisu dan haga ka snang ka ba shang shimlai lad ba jisu nyai lad Nakataka shnang kabau don and Raula kujing mud hakaman same bandong ngan lay ay bat kani kapor bat kataka long bangan kotkat pa dia ka kertang unong pendim yo le se bakum no unlay snay yanga bang yu I haga to kalandong bakatukit kot Kom no walap kan men yo jiso kat bau dang ya hap dang tau pai ba bon ban kang nakadonod paro nakaman sem paro banang ko jiso meu kon jongo debet to isnayanga bangangai ngoyo blay ba pdeng jong ba bon utau pailang ba bod yo jisu hakata kalanti and I have jisu yos ngau ye kata ka sur ka ba purta ula yang nakata kalanti ka ba yan ba ula pa kod yo ne breo ba mala show barula pen kia barula penem yau ni breo ubadon hapdeng jongga jingdo gentleman ngas ngongo yo play bau ni breo shimlapen kod ilaga jongga jingem how to lie pasi shimlapen kod ilaga jongga jingem hagariat karamem shimlapen kod ilaga jongga jingem da kitiar pen mensau number bam yo jing hon ba jing sok and rayu ni breo upai show play habo yo snow bo jisu dan agasnang jangu badu perta daga ten ka bajam daga donot ka ben sem paro banang ko jisu meu kon jangu debet to isnay yanga baladama piru hagani ka jesang lang ka annual assembly jogi samla ka balai pusau ngilaya sang haga jing don ringkat ka jangu jisu walai bo jisu nyai lan naga jingem jangpi lada pidana pleng jang jimbam hon lada pidana pleng jang jimbam sok jang jingem khat kat pa dia ka kertang utrai te on penem ya pi hallelujah on pendem ya pi hagani ka step ka bamanta hagani ka sngi pen mi nagani ka jia sang ki breo ki patamai ki breo ki mat ki bamad ya ka kamba jongo play haga jingem ka jongpi pi1 but ki jingdo gentleman mi nagani ka jia sang but ka gentleman ka bodon how Chris jisu da babu wi ya pi ukwaban pendem ya pi ukwaban pen kia ya ka jingem ka jongpi but ka dang kam ya pi ba pen khat ka pan ya ka kerteng utrai ka dan ka jingong baladangi sham yu jiso ngin sham ye ga jigiem ka bashisha ha ka baga spa ka nam ka buram kita ki jing terwa jo ka pertai kenum la ye ka ban pendap ya ka donot ka jong breu badai tangu jiso ubalaban ai ye ka ta hagi ban pendap ye ka ta ka jing teli ha ka jingem Don nuwayu samla hagi por balalet ubala madur kumbala maduro kon sarang auria bad be yaga spa yaga nam yaga buram bad kom tau lamare ulile shitam ban poi shagataga tang namad bau madur haga jingem baladau yo yaga spa yaga nam yaga buram bad kita jing soba pertai paro kan man ra yaga jing hon bad ka jing men haga jingem jangu ula yo yaga kam ka bapha ula kai pertai la sang pertai ula yo ban ma yigi jing soba pertai ki ba bon judge and I have deng jogata ka jing poi jangu hangta
ulang penbanu breu uwadap tang daga jing teli ka jing terkong haga jingim kamen sem ka badap tang daga jing ling apisa bam don jing hon bam don jing sok haga jingim jangu banyai ngo yu blai naga mentau ne samla bau blai ukren ho bau dai ban pai shu ban khot kat pa dia ka kerteng jangu ban haga ta ka sngi ka bau blai wan ngo ya ka jingim jangu bolak ta ya ka donot ka men sem jangu ban ha bau la khot kat pa dia ka kerteng utrai umad ya ka jing pen kia haga jingim umad ya ka jing plai lord umad dia ka jing penem ka ba shisha utrai banado kata ka sngi ka ba ya sham du jisu umad dia kata ka jing hon ba ka jing sok ka ba shisha ka ba ka spa ka nam ka buram kata ka jing terwa partai kam simlala bat pendap ya ka jing dang kam jongu banado kata ka sngi kabau la priang yo trai jisu uneu samla ula ya ine ha kalenti badu trai ula ya lam ya ka jingem jong uneu samla bo long ya kidia ba ya ka kam ka jong blai ya ka ban perta ya ka kubor jong ka jingkerban ka kubor jong ka jingpenem bat ya ka jingpen kia bat hado kirigis udang ya ile komta badu tau samla udai une ubayang hang ne ha ka ni ka stop ya ka ban kran ya ka ni ka kupor jong ka jingisha hapleng jong pi upailang jong utrai upailang jong assembly ya ka bau blai ulawan ra ya pi knang ha ka ni ka sngi ban yo snow ya ka ni ka kupor jong ka jingpedem ba pin kot kat pot ya ka kerteng ka jong utrai this is a call of salvation kanega dai ka ta ka jing kot ka jing penem ko para bangit bay janga kipadon hagan ka jiaseng kot kat pat you try te un penem yapi udan sawai breu kaba ka kerteng jung udai John Newton ubalang unang kayim rao jong kari pilat ulang breu balangam hagadi ka bam bagay jing sngob ha pertai baro bada pleng jong kata ka jing ya lenti ka jong ka bam shimla sham jing hon jing sok haga jing yam ha pleng jong kata ka jing jar ha pleng jong kata ka jing slide jing yam u pai show blai u kang dalaga donot baro banang ko jisu tu isnai yang au nang pop badu kala ka badu pai show blai banado kata ka sngi ka bau priang you try udap daga spa ba jang ka breng ka ba ka pertai ka melaban hai bat ka ta ka long ka jing sok bat ka jing hon ka ba shisha ka bau yo ha ka jing em jangu barulas dang ya ka ban shakri yo blai nado kata ka por ka wala priang you jisu ula long ru way na kinong ile persha ya ka ban pendu no lani ban abolish no ya kata ka slave trade ka badang jur ha ki snem ki jangu badai house nem siaja spa nyo puar ulat hau ya ka wei ka jing rai ka balang ka wei ni ki jing rai ki ba pau nam ba ha ka jeli kristan lani ha ka pertai kristan balari record ya ka ta ki jing rai ha ki ni ki christian hymnal ka jing rai ka ba khot amazing grace ka stanza ka baning kong jong ka ni ka jing rai ka ba ong kum ni ka ba diamond sem ba ha ka jingem jong ka jia lenti jong aru ka jing rai ka ba ong kum ni ha ki ken tin nong we amazing grace how sweet the sound that saved a wreck like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Tonging kanod, you can get right, he said. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch
but now I'm found. Was blind, but now I see. Lada pidang long ki bril, ki ba yai kom, ki ba mala, hagani galanti jangga jengem, hagani galanti ka ba pim don jing hun ba jing sok. Kak tin jangga blai ka kot ya pi, hagani ka step. Baladau non kot kat pat, ya ka tang jangga try, on penem you. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Hallelujah. This is a call of salvation. Pai shall blay hagani step. Pat nakaputai bagi jing terwa jongka. Wanum lai chau telai pasi. Wanum lai cikik tang sulai ban penkut. Sitang Paul, ialah kajong jingam lada pim dan jing sok jing hon. Andai Maria show blay, pai show blay. Bau blay ni ban penem ya pi, ban pen kia ya pi, ban kinegan tat ya pi. Nagalanti jaga jing yap shagalanti jaga jingam. Pen sayo ya kani galad. Ha kani ka jia sang kabapod. Ban le ya kata. Ben kre igi dono jong pi. Kimen sem kiba kodor kiba don hakani ka jesang. Kot kat pat iga kertang utrai. Te un pendem ya pi. Ba pen yo iga jing sok. Ba iga jing hon jong ka jingem ka ba shisha. Ka ba pimpa jila yo menoro. Ublay nun kurku. Naman taga buram jong u. Amen. Aun penjo
จึงใช้เครื่องหมายกระสนาม